Nga ai kublai ya pi baro hagani kapor ki ba sngap ya kani ka program morning mana. Ngini wan biang syaka ktinu blai bang ini puson ni ki ki bakan jaman sim ki ban tei ki ban ai men sim ki ban saindur ya ke jing im ka jongi. Ka khubor ka bang ini puson menta kalong sngap kumno ublai u ong ya pi. Bunsin ki jing perkhat jongi kimlong kum ki jing perkhat ublai. Ki ketin bangi keren kimlong kum ki ketin ba ublai keren. Kilenti jongi kimlong kum kilenti ki jong ublai. Bat ki jingle jongi kimlong kat kum kamon jong ublai. Na kata hau Isaya san posan lenong kadukhat kabah pra ublai ong namar ki jingmut jonga kimlong kum ki jingmut jong pi lemne kilenti jong pi kum kilenti jonga ong utrai. Hakani kapor ngin shim kato katni kapor bangin pet yaka kabanging ngi perkhat ngi keren holiday bat kumno pat ukren ublay ukren hangi ngi ong holiday ngapang ngam yo khya henry ublay ong daga jinjam snam jong u lapen khya yopi badengkong Petros arlenong khot arposa pi ong ngatlot ngam don borsho henry ublay ong u ai kabor haki basngol white but ha ubom dan bor open roy kabor Isaya sau paulanong kat khot arpo kandai niju ong halade ngadei unong pop ubakrautam henry kumno blay pat u ong hagaktin jong u ong tokarmen kokun lamap no yame yaki pop jome Matius kandai lanong kat khot kabar larangi pai show blay langi lalong unong pop ubakrautam henry ke jingkermen ke bakrau kalong bau blay ula pan map ya ke pop kesang bat ngin long ki bahok kum ki bom julek pop meno habala map bat habala yo site yang ida kesna mu jisu banginget hau ngi ong ru bangila du ya ke jingkot jingkhya henry kumno blay ong hau Jeremiah lai pol nong khot khat nyeu blay ong nabangan iPad ke jingkot jingkhya hame pi ong ublay ula I no yanga henry kumno ublay ong ya pi pat ke stishi Hebrew kalal not khot basan ka ong ngan om I no ya me dalelei lemne ngan om lendet no ya me dalelei ngi ong nga khia ke jingkit ha ke jing im nga sngau janjar nga kulmar jingmot henry ublay pat u ong tuan hanga pi baro ki bathaj bat bakhia ke jingkit tengan panjem ya pi haga gospel Matius kat welen nong kat arpo pra la kren ya kani pi ong nga khuslai ke jing im bat ka ying kasem henry ublay ong wat ki khuslai na gadot not jong pi to ngej pi how blay to ngej hanga ru ong ka gospel Yohanes kalenong ka bakhat saw kat khot ka baningkong nang tau blay ong shu da ka ba bread halor jong u yi ki khuslai jong pi baro naba usuma sukher ma u shapang jong pi ong ka shiti baningkong Petros kalenong ka pesan kat khot ka banyo don ru ki ba ong ngam don jing suk henry kumno blay ong ha ka gospel Yohanes kalenong ka bakhat saw khot arpunyo blay ong ya ka jing suk nga ino happy ya ka jing suk ka jonga nga ai happy om kumba kata ka perthei ka ai nga ai mga happy ngi ong ru ngala jot ka jing im ngam don jing tiknai ka jing im bom jukut ngam don jing kermen ya ka beneng henry kumno blay ong ya pi ha ka gospel yu adis line nong khot ka bakhat riu blay ong bang eu bang ngej ha u unom jot chu henry unyo ka jing im bom jukut hashwa bangan penkut ngiju ong ru kani kala palat omla shu banlong kamlong shu kabala bat hangi kalong ke jingkut lat hangi kalong ke bomla hangi kalong ke ka bangimla shu ban kot ngimla shu ban poi hangta henry kumno blay ong haga gospel umar kos kendal nang khot arpolai blay ong ki baro ki long ki bala ha uta ubanget
tongin nget ya ka ketin ublay ban ya la ka jong ka jing perkhat bat ka jing mudur bat do ngin krene ka ketin ublay ka babha hangi man kasngi bakata ka ketin ublay ka bangi kren ngin yo sngo da lade ya lade bakata ka ketin ublay kan ai ka jinget hangi kan penlong yangi bangin yo ai ka jing im ngin yo ai ka jing kermen bat ngin yo ai ki bakan jaman sim ken jablay leng ba ka ketin ublay ka ba ublay kren shangi bat ka bangila ban syam na ka ketin ka jong u blay un kerku hagani ka por nganduai ablay hagani ka khalip mat ngaduai na ka benta kito kibiyo sngo ya kani ka jinga selok na ka ketin ka jome mela kren ki ba kordor ka ketin jome ki bangi ko try ngidon kam ban shaskor ngidon kam ban penrung ha ka jingmot ha ka donot ngidon kam ban ngej ban pentre kam ya ka ba mi ong try bon sin gi perkhat negatif bon sin gi kren negatif bon sin gi du jingkermen bon sin gi peipo yelade bon sin ablay jonga ngiyo i yelade bangim long ai bat bon sin ablay la nyon yangi ya ka jing perkhat bat ya ka mensim jongi da kita ki jing perkhat da kita ki jing sngo briu ki ba pen du jing kermen bat ki ba penlong yangi bangim long ngim la belai henry mela kreni ki ba bha mela kreni ki ba ai jing kermen mela kreni ki try ki ba ai men sim yangi ai ngin ngai ka ktien jome ai ngin i ka ktien jome but try ngin le rui ka ktien jome kerku ya kito yo sngo ne ka por ya ne ka jinga slok ne ka ktien jome try don na brain jo ki khuslai don na brain jo ki du jingkermen don na brain jo ki so jot sngo rem ka jing im don na brain jo ki kot lat ka jing im don na brain jo ki pang ki shitam don na brain jo ki ko try ablay jonga la kerta wer ya ki the saudong te ki jing suda re me melong ka jing kalat melong ka jing khia melong ka jing im melong ka hok yaki but melong blay bala ban thau thamai kerkhu yaki ko pa ban khia palai lu yaki ban tingen ban shai bor yaki ka jing suk jome kan san share ka jing mot ba ka donut chongki na bang adwai ki ne paro ha ka kerteng uchi su ban nasaret amen.